urang ba sumar sing sawen columnist unong tho bat unong lum kubor ba pau khmat bha ka jala megalia ulakhlat no ha ka neutrek ye yong araja apulai ha ka por kumba sipo bajimit ha yingsa jong u ha umroi uba sumar uladan prabu wais nem karta bat udei baladon ka benta ka bakrau ban penya ri ka tien khasi lingba ka tho katar khamtam ki kot ki khun ki hajar na jingking siar ka jutang bat ki wepat udeiru rangba boju yakit ya ba bha hagi kambat ke jingtrei ka sengkhasi bat uni rangba udeu bala yo pdiang ka khusnam utirot sing award kabai dei bat ka tho katar ha ka si rakhi daps nem ka chala megalia house nem arjar khat nyau